Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Lansias Imle President ke Meghalaya Filmmakers Association Ribah Unit ula pentip patba baka office jong ke Directorate of Commerce and Industries ke pelilat nak benta kitu ki samla ki bakwa ban pentebit ha kam ringdur shondur ban edit video kino ki bakwa ban pentebit ha kini ki kam kila ban apply lani ban let ya kendu ya ki JM jong ki office Directorate of Commerce and Industries ki badan hamana ki district lani kila ban let mi Halowa Nongrim Hills Shillong Kibala ban apply kilong kibala kenjo khat prasnam shaneng kejing ai jing hikai kanong lai benai dak bayo ringkat bat ke stipend 10,000 shi benai ki jakaba ai jing hikai pentebit kilong Meghalaya Guwahati Sikkim Tawang bat kiwe nakliang ke filma Ribah Unit ke kentui ki samla ki badan sab hakin ki liang bakin shim ya kan dikalat Kublai pi baro mengai balance yo simle di president juga filma Meghalaya Filmmakers Association Ribah Unit harkat bagi ba Jemberson Marang ibadi Jelas Sekretari jangka Meghalaya Filmmakers Association napo Ribah di mentah kasni Iwan Syafi ban pentip ba na kaliang ka office jangka Directorate of Commerce and Industries Government of Meghalaya kadon kaji pentip sya ki semla don sab mo ba habade bat ke filmmaking kumno ba pentip syapang ba pinle syapang kini storyteller and production and post-production but kumno bipin cameraman editing kinu nu ki kon samla ha kadong kathang ri bhai ba kumju ha kajala Meghalaya hi pra koi kada pidon ka mensim ban thang ban pin dang petibet chu ha kani kalain phila ban apply lengba kani ka office jong ka Directorate of Commerce and Industries ka ba phila bali kendo hamala district ya ki GM jong ki district commerce hamala district bakum jo plan le mi hangte po Lower Nongrim Hills Ashlo te ki ba la ban apply ki long ki ba la khat thas nam shaneng but kin ka period pat kumno ba phi kamo ka term jong ki ka long lai banai ba kin ai ye phi kumja kenja stipend ka long shipo haja shibnai mod lai banai lai pho haja thinyo ka jingara but kijaka ba phi haban le petibet kan long Meghalaya Guwahati Sikkim Tawang bat hakiwi kijaka pat te kijenon kam ki ba phi haban pimbiang kalong ka passport size photo ka bank passbook copy ka cancel check Aadhaar epic bat ki qualification certificate te ni na kaliang ka filma Ribah Unit Iwan Syafi ban pentep ba kalong ka kabu kalat na kamta kisamla ki badan kasab ki batrang shisha kumno phi mata kane ka de ka job ki ba ni em lengba kini ki mo ki social media ha bai de ringkat kuno ba ngin edit ki video ngin shoot video ki film short film kane ka de ka job ka bangi la kalat aikam ajam ya kisamla don sab namal baladangin kwa than tang kata kam sarkar kamno masuk ini ki samla mo la dep spun ki jingpule te lengba kanir wa dai kadi kawai kalat ban play kalat kalenti nam ta ki samla ki ba dan kasab habe dai bat ma shooting editing lane ban le cameraman kibun ki no ki benta te ni na kaliang jongka filma Ribah Iwan Syafi ban pentep balada phimnang ban le ban mi saki cha office phila ban ai ka teng jupi lane pentep changi ngisa hirap mangi kumno ban pinyo ban apply lengba kani ka scheme ti tang ni kentien nga kerpa ti bawat nom pelen ya kani kalat ba piyo kani jiram mana kalian ka government kala ai kalat kala apply kalat kentien am ta jupi ti shimi kani kabu ba program ka ba kanlong kawai pat kalat ba pentebet ti ha be day bat kini kilan ti tang kini kentien ni ai play pi